Ni ïa. Ka crocodile or a octopus? Octopus. No, octopus. Octopus. Ei, ei. Ka leit sha thiah kan shapoh. Nga don kein, ngan ai. Chocolate ka ap ka. Number ka no, tu tik tu. Number ka no, tu tik. Okay. Hi, Hami. Now you're in the 60, 70. Okay. Okay. Hello, kumno phi long baroh, nga ngeit phi shait phi khlaiñ. Bad ma ngi la ïa kai noh sha Rapleng kaba don sha phareng. Baroh baroh sha mo Shillong, Meghalaya jong ngi nga i ïa la ïa leit la sha Rapleng te ngi ruh ngi ong ngin ïa leit ïa kai noh shane sha Rapleng phareng. Mar ym pat ïoh por ban, pat ïoh lad ban wan sha ïing te ngin ïa leit noh kaba don shane. Te phi ïa sngew kumno, phi ïa i kop ne em kane ka jaka ba kan long kum ka Rapleng mo. Drop ki comments jong phi ha kane ka comment section jong kane ka video. Te Hami ak ïoh thiah te. I mei te la don sha Shillong mynta, hynrei kane ka video ka dei kaba ngi ïa leit ha u bnai August, bad ka weather ka dang itynnad ngi ïa leit. Kane ka jaka kaba ngi ïa leit mynta ka sngi kan hangne ki khot ka Guinness Lake. Me kata ka jingitynnad kane ka jaka, nga ïohi ki video ha Instagram da ïa itynnad bha shisha. Nga i kum sha Shillong bad. Shane ki jaka hangne Ireland ki bun bha kiba kham ïa syriem bad ka Meghalaya jong ngi mo, nang ta ka daw nga tharai da ki ong Scotland of the East ruh ka jingitynnad ka jingsaiñdur jong ka mariang ïa hap bha ka da sngew ïa kop te. Ha kane ka sngi kaba ngi ïa leit kai ka biang bha ka bneng. I Hami te hangne ka por i thiah te ngi ïa ïoh lei ïa ïaid kai tang nga bad i Pa Hami lei ïaid kai samla arngut ban ïa hike ïa ine i lum i barit bha. Im da dei i ba heh. Te ngi leit hangne ka jaka kan. Kane ka Rapleng hapoh phareng ka famous bha namar ki hikers ban leit ïaid kai ban leit kiew lum. Ba ine i jaka iba ngi i mynta i khot ka Guinness Lake bad ka dei ka famous destination bha. Bad phi i thie i ka rukom long jong ka thie ka wah ka dong ha ka dur jong kane ka Guinness, ka ngam tip phi ïohsngew ne em, ka Guinness ka dei ka beer kaba famous bha jong kine ki nong Ireland, ka long ïong kum thie hi. Te u trai jong ka thie ka property mo. U dei ruh uba own ïa kata ka Guinness beer kan. Ta ka daw ïa ka thie ka wah ruh u pynïasyriem ba ka dei ka Guinness. Phi lah ban mutdur ïa ka thie ki own da ki private, ka dei ka private property mo, ki own da ki briew shimet, ym dei da ka government. Ba ngi lah ban ïaid kai pat de sha thie. Kham sha duh sha thie sha rum ngi lah ban ïaid kai, tangba ka kham long dangerous khyndiat. Ba ki ka long ranab palat. Khriat de te. Da khriat thani pat de mo. Siju sha ei kat kane ka lynti. Bun na ki paralok jong nga nga send kane ka video ki nga ong ïa ki ba kane ka long kum Rapleng mo tang ine khyndiat. Te ki ïa ngeit te phi sha pat da kumno te phi ïa ngeit ne ym ïa ngeit, tang ba peit nga sha la ïa sha duh sha thie sha rum. Nga tieng ruh tang ba da dei ba beh lyer te nga la heh hap sha thie nalor ba nga rit. Nga la heh sha thie shu ong ka lyer kam da jur katta ruh phi ïohsngew em. Ka jingkhriat ka jinghala ka long ka lyer. Peit kane ka jaka ka ïong ha ka thie ka um. Ka thie ka lake ka jingïong te. Dei namar ba kane ka jaka ka long kumba don dewïong. Ba ïong ba kumte. I mei te i khlem treh shuh ban wan ïaid shane namar ka long ranab than te i shong noh ba u Hami ha kali shu biang ba da ba u Hami ruh u dang thiah. Tang hajan hi ba ngi ïa set ïa ka kali pat de ïoh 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 ban ïa shon dur ban sah jingkynmaw ne ban ïaid shathie shapoh ka ranab te i mei la kham tieng tang ba i don sa haneng pat de ngi ïohi biang ka don biang ka jaka ba ngin peit. Peit kane pat de dei na kawei pat ka liang peit. Mynne ngi don sha kitai tai ki lum, ine em shatai tai ki lum. Mynta dei ngi wan sah na ne ka liang. Kane ka long center bha hapoh ka long shalor jong lum kane pat de kane ki lum kita ki ker sawdong ïa kane ka wah ta ka daw ïohi lut na kano kano ka liang ruh ïa kane ka wah. Kane la long kum Mawphanlur kaba don shapoh sha West ndei sha West Khasi Hills nga la dep wan ïaid kai sha Mawphanlur. Te nga sngew kumba ka ïasyriem bha kane bad ka Mawphanlur. Nangne pat de ngi la dep ban ïa peit kai ïa kane ka Rapleng lane ka khot ka Guinness Lake. Ka Guinness Lake view point ngin ïa leit ïaid kai noh pat de shathie shapoh ïa kaba ngi ïohi ïa ka Guinness Lake em ngin ïaid kham shathie shapoh. Ngin ïa leit ïa jngi noh i ha mi in jngi ngi long don bok kane ka sngi ba ka kham syaid ka bneng te ki ïoh ban ïa jngi nga te nga ba khriat bieit nga khlem nud da ban jngi. Ini kan ki country road bong, country road. Take me home, ba jingrit se. Oing, ta jroi ïa ta. Oho, la trei jroi wan bha. Julap. Kwah green song, green Ha mi u kwah green song ni ka green song te phi khun. Dam mei da green song. Green song de ka jingrwai jong wan bha kyrteng ka em tu. Oho, la wan du pra man kumno mynta. Ka jingrwai green song ha mi ap ym don da pah ni. Ha la ïoh ka green song. Ka jingrwai jong u wan bha Mawjynthut de u ong na ka green song. Green song de ka jingrwai Mawjynthut jong ha mi. Phi dei se phi ki nongkyndong de. Kane nongkyndong ba phi ki ïing ruh ym don briew. Oh, ym don ïing, tang ba peit jingkhuid pat da se. Briew ruh duna. Da shad artat kan. Te ngi la poi kane ne ka lake kaba ngi ïohi katei. Mynne nga la mut ka dei tu ka lake kiba ngi ïohi mynne mynstep ka Guinness Lake tang ba kam dei. Ko leit hapoh um? Ong i pa. Ïa leit ïaid shisha tei don jaka ïaid um nangtei nangtei ïohi. Mynne bad ki maw. Hangne peit ba don, hangne peit ki don, oh, extra large rock. Hangne ki bun eh ki ksew ruh ki lehkai hangne te. Pynïaid nei nangtu. Ni mnud phi kit nangtu te. Oh. Ami la ready ban rung noh ani ha um. Ni ha o keng. Eh, nai lau ra tu ka pukul po. That is the most biggest instruction. Instruction fly, go to the opposite way. Ani ka new tang biang. Oh, ba khuid. Te ka um ba khuid. Ka leit shathie kan shapoh. Ki. Ki ïoh te ha um. Khriat ne em? Ni. Ka crocodile or a octopus? Octopus? No, octopus. Octopus. Ei, ei, crocodile leh ïa u te ïa tu. Snap, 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 ya. Nangta pat phin sa long kumno? Ei, kumno ba? Phin sa long kumno pat? Die. Bla dait. And ha ha ha. Ha, em lei lei da khie. Em lei lei. Kita la ïa mut ïa leit jngi. Nga khriat ni, nga kata ka jingkhriat ba ïa jingtynat. Oh, tei, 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 pa Hami finally la kam ha um. Ah, ni, ni, ni. Ada tu kamera. Hai. Mommy, my clothes is dirty now. Now my clothes is wet. Okay. Khie leit, khie. Khie leit. Leit biang hato ba leit mynne. Ong ngan leit marwei. Ong ngan leit marwei. Go farther away. Okay, ngan More far so you could be smaller and tinier. Okay. Hi, Hami. Now you're in the 60, 70, Okay. 80 now. One, one. Okay, la biang. 40 and 60. And now Okay, you la dep. No, still the clock is still here. Okay. No, the clock stopped it. La biang phi. No, the clock stopped it. Ai, u la lut noh hi battery. Em lut le. Mei nga take picture of him. Let me see how fast I'm going. Let me see how your tummy is. Ring i pa, ring i pa. Mei, back. Ini ring i pa. Mommy, I just see. I see my. I just see. More fast so you can be smaller and tinier. Okay. Hi, Hami. Now you're in the 60, 70, Okay. 80 now. One, one. Okay, la biang. 40 and 60. And now Okay, la dep. No, still clock. The clock is still here. Okay. Nangne pat de ngi la dep, ngi la ïa ïaid kai noh sa sha kawei pat ka jaka kaba ki khot, ka dei hangne hajan hi, ki khot ka Monastic City, ka dei ka jaka ba ki sah ki monks naduh ki por 6 century ei ei. Ka dei ki city iba sah, hangne ba sah mo. Te phi ong kumno, nga kham ïohsngew. Bad ka friend jong phi. Ngin ïa leit khynkhun sa shiphang. Le. Ka jingak te. Da peit ïoh wan kali. Peit ni ni tower. Ni tower, oh. Ani shuwa ba ngin ïa rung hangne hapoh ite i city, peit ngi ïa ïaid ka ha, kane ka dei hapoh shnong rit, peit tang ba peit ka um ka jingkhuid sa. Ym don plastic, ym don ei ei kata ruh hapdeng shnong bad ym don ba bret ñiut, ym don ba ei mo, peit kite ka kine ki jingkieng ruh sa naduh ki lah ki por barim bha. Phi i kane ne kaba ngi ïaid hangne hakhmat, kate ka dei ka hotel. Ka dei ka hotel namar kham hakhmat jong kine ki bun bha ki dukan. Kane ka dei ka hotel, peit ka jingitynnad. Ngi hap ban ïa ïaid shane shaneng tang ba nga shu kwah ban ïaid kai khyndiat mo, kwah ban pyni kane ka hotel, peit ka jingheh bha. Namar kane ka dei ka tourist destination, ka destination kaba kham long very famous. Ta ka daw kan ka ki hotel ruh kiba heh ba heh ki don hangne hapoh ka jaka kaba ki khot ka Glendalough, ka dei ka famous bha kane. Ba peit ka jingkhuid, wow, ïaid na hotel. Ka ïaid lyngba kane ka hotel tang ba ka jingkhuid tang la i hun palat mo. Ïa me. Nga ïalam ma phi. Peit ïa me la ïalam ïa ngi. Phin rung shatu, ïa rung na shatu. Ïa. Rung shane. Ha, ïa. Peit la pyni shane. Ïa, peit ïa. Phin ïalam ma phi ïa nga. Okay. Ta ïalam. Ïa, ei kane. Katu ka pyni ba dei ban ïaid shatei kan lynti ïa. Pale. Ha? Ta ei kane. Ïa. Ta ei kane. Kane dei lum jingtep. Lum jingtep. Ha, ha. Lum jingtep ka dei ba tep ïa ki briew ba la ïap. Ïa, ïa kane ïa. Wow, this place is not stable. Phi ïoh ïoh ha lum jingtep, ïoh sa khie tu briew ba na tu ba thiah. Ba thiah ha tu po. Thiah ha tu po. Ïoh i re hapoh khyndew don. La tep hapoh khyndew. Ba u la ïap kan. Ba la ïap em la tep ha tu khyndew lada phi ïoh nalor sa khie. Run away. Kami ïa shane ba ong ju ïoh ruh. I ti la ïoh biang sa khie tu briew ba thiah tu hapoh. Kloi. Ym don re kan briew la thiah tu hapoh ta. And then they die, they go, and then they go there, and then put inside there, dig there, and then die, go inside the soil, and then put a name in it, and then take it off, and then they just go alive. Ani atu ruh ha. Te rukom shna sa buh beit tang da ki maw suda. Peit ha mi rukom shna jong kane. Da ki maw suda. Peit ni jingkhang ïit ruh tang da ki maw suda. What story is it? Kane ka ïing mane ki khot ka Saint Kevin's Church. Kane ka ïing mane la dei naduh ki 6 century. Pyrkhat ma phi, naduh ki 6 century ruh katno ki dang lah ban maintain. Namar ka government shane ka shim serious bha mo ban maintain ïa kine ki jingtei kiba naduh hyndai. Ïa kine ki ïing mane pat de ki la shah pynpra, shah thombor kane ka monastic city ha ki por jong ki Vikings, ha ki 6 century ba ki Vikings ki dang khlaiñ bha. Sha khamtam sha kine ki thaiñ Ireland ïa ba bun ki Khristan ki wan bha kan ki Vikings ha tu ka por ban wan shim ïa ki jingdon jingem, khamtam ha ki ïing lane kine monastery places lane ki shem ba ki bun, ki don bun ki ksiar ki ei ki ei, ki wan ban pynpra kan. Ta ka daw kane ka monastic city ruh ka ïap noh lane ka shah pynpra noh ha kito ki kito ki por tang ba peit haduh mynta ki dang don beit katei ki jingtei barim. Josh is gonna die. No. Why? Balei. Kane peit jingrben tang ka wall ruh. Kane jingrben ka kynroh. Sa, te ka tnum ki shna tang da u maw suda. Ani ki lah ha. Peit kata ka tnum. That was gonna fall down on me. Whoa. What is there? Mi la kwah shon dur ha God Cottage. Peit, peit, peit lang tu phi u. Ha. Ya. Peit te tlung. Te ka sngi jong ngi ka la kut, ngi la hap ïa leit phai biang noh shapoh ka camping site jong ngi. Te da nga la poi pat ha camping site, ngi leit ïaid kai noh sha kane ka campsite, ka don jaka ba thung tang ki dieng. Ki camper van bad ki tent kiba kham heh shane ka liang. Peit kite i ba heh. Hooid, peit kite ki tent kiba kham heh bad ki van. Ada phi wan da ka van. Ka ni ïaid kai shane. Ïa ka heh palat tiket. Ha, ji ma. Ni. Tent jong ngi kam don shuh, pitch number 9, ngi la dep lum lut. Peit ka bneng ka jingitynnad. Kali jong ngi te ngi la ap. Mi ïa da peit pau juti. Okay, pa ha mi da shet. Ngi ïa don la i jong i jong i speciality ba hap ïa shet. Mynta i shet shi pa ha mi jingtah. Te hap shet soh nga ka ja namar ba ngin ïa mih noh nang ka dei ka tent. Ka shet jingshet bad ka trei. Peit te khun ka mariang. Ami dei khun ka mariang. Phi dei khun ka mariang. Khun jong no pat? Jong phi. Khun jong nga. To. La ïoh, la ïoh, la ïoh, la ïoh, la ïoh. La ïoh, la ïoh, um ïoh la. Ani um ïoh la, la ïoh, la ïoh, la ïoh, la ïoh. Jingshai. Ani jingtynnad ha mi peit suiñ bneng. Balei? Peit ba ka blue bad ka don kiti ki lyoh kan. Bad ka don ka maw. Hano ka maw? Mountain. Oh, ka lum. Ka lum. Don pisa. Nga don keiñ. Nga don chocolate. Chocolate ka ap ka. Number ka no, tu tik tu. Number ka no, tu tik. One. Ya, one. Oh, one, one. Ni dah ni. Hap thep pisa kan? Ndak pisa dah. Don tang 1 euro, hani. Hana pisa dah. Aku nak pergi ngambil pisa. Sim nga don 1 euro. 1 euro. Ten, ten, ten. Ten, ten, ten. Sorry. Phi dei ïa shi. Nga dei ïa shi. Phi dei ïa blang. Blang nga. Phi dei ïa blang. Nga don 1 euro. 1 euro, 1 euro. Ïa kane nek thep na. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Oi, kwah. Hap peit shuwa kan katno euro. Hey, chocolate. No chocolate. Number katno? Number 1. Number 1. 1 ym don re. Ym don ei ei re te 1 1 hei. Peit chocolate te peit number 44. Hap sha nai pat thep pisa. Te 7 haduh 10. 7 kan sdang na iwei. Ta wei. Ha. Ha. Nangta pat. San. Nangta. Hynriew. Ha. Hynriew. Hynñiew, phra, khyndai. Bad da dep khyndai pat. Shi. Oh. Balei phi best? Ang ïa ka phi kei. Peit ngi ïa ïong ha me tei. Saban ïong shuh. Phi kham ïong shuh shuh. Ta peit. Em phi dang ïong i pa. Peit tu. Why are you wearing this? Nga ïa ïa me katne. Nangta pat. Nga ïa ïa me ïa katne. Bad nga ïa ïa me ka katne. Nga ïa ïa me, me san katne. Ani, katu katu ïa me san. Ïa i pa pat. Papa. Katne, ne, ne, ne. Ani, katu ba i pa. Balei phi ïeit ïa i mei tang katto? Pyni ïa i mei katno phi ïeit? Balei tang katto? Phi hap ïeit shibun kane ïa i mei. Next time ngan sa ïeit katne. Ani, ha kawei ka por sa ïeit katto bad next time bad. Oi. Ta. And then, katne. Katne. Eh, ha me. Kane ka Ireland ka jan long kum kaei? Kum India. Ka jan long kum India kane? Oi. Balei ba phi ïa sah sha khlaw? Oi. Phi kynmaw ngi ïa leit sah sha khlaw. Ngi ïa leit ot blang sha khlaw. Mano ba pynïap ïa utu u blang? Pynïap phi. Phi bang ne em doh blang? Phi bang. Phi bang ka doh blang. Ngin ïa leit pynïap biang ïa u blang. Ani. Balei ïap ïa blang? Pynïap ban bam doh kan? Apa nga ïa blang. Oh, phi ïa ka blang. Phim kwah ra ban pynïap. Em. To kata. Eh, ha me u ong kane jaka ka long kum sha India u ong. Kum sha ïing.